Na Rympei U ke channel nabynta paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kakerwa kubo na madia lalu, bolo thor ko bongkum ni. Ithamula shisha ban pe yakani ka them motor. Mentalai wan biang sakikan hon Sikh na Punjab. Ban tuklar halor ka jingrai ka Sorkar, ban pen kenria no yaki. Imat kin sapan sipan por biang, ban yakran snguthu Jemnud bat kini ki he, balawan na do Punjab. Ka jingkeli ka bami kalong. Ka jingkeli yaki khar motor. Ka banengkong Haduh tang na kadaw ba pila syong hang ni daki spasnem pimut wan kenrai ya ka Sorkar ban kam sendon ya ka temyo molong ulobo ya kani ka jingkeli kabar kanotli ki meeting ya kren ya sngotu Jemnud jong pi bat ka Sorkar pimju hun da shisha ulobo biang ya kani ka jingkeli kabalai pila dai ban kemen ba ka Sorkar kala aja ka ya pi hinrai na lor bala ai pidang shuyai kenrai ya ka Sorkar na kapor syakapor kabasau ya thok shai shani ki paidbah ke ka ba hatan rai ka do no jong pi ya kwa hatu pimut ban syong bet hakate ka jaka bula bo ya kani ka jingkeli kabasan hatu pim tre ban pendem mahkamat ka Sorkar hatu pikwa ban thau da ka thama persha ka Bri U Hynñiewtrep ne kumnu kaban riu ni ki paidbah ni don uput ban yai sha iaphi hatu pikwa ba paidbah unmi sendan do paidbhur ban le da kakam ulobo biang ya kani ka jingkeli ya ka Sorkar ka longkum ni harum ka banengkong sakat nusin pin ailad ikini ki he jan spong ban shim kabu ya ka Jemnud jong pi jong ka Sorkar ulobo ya kani ka jingkeli ka baar hatu ka Sorkar ka ting palan ne ban be yaki da ka bor haba ka tin ya kren snguthu kampo she ulobo biang ya kani ka jingkeli ka balai kat nutli kita ki deadline baka Sorkar kalabo nrei kini ki yaile kuman nakapor syakapor bat kabasaw hatu syong hokmo ya ka Sorkar ban pendem hakat jing penyat kini ki he janspong ki paidbah ki la yaisha nakapor syakapor hendai ka jing yaisha upaidbah ka dan la ujong uput hatu ka Sorkar ka kwa mo banyo I ba upaidbah ushim ya ka an hakakti ulabo ya kini ki jingkeli baroh namar kata ko ki bor Sorkar ki basen syar hajrong sengobha le no ya kabadai ban le namar kapor kalalong syaba palat kaba da kata shisha ya paidbah buat api hiru kat Haduh ba paidbah un kelau paidbhur badam bad bitar uni ulong usia balathar shisha ya kajai ben riu jongi ulapan kut da ka ba ongkum ni the time to act is now or never tomorrow it will be too late lapun kut umadia ya kani ka kerwa kabran kam ban kren ha kani ka khlemat jong kani ka por